jingpule bangan kasih. Jingpule na kashithi u Paulus bukhu jiki Kristen ha Galatia, kalanong kapasaw kalkhot saw hadu henyo. Henry endala poi kaya balamang, U Blei U Kpa ilaw kun balakha na kakentay, balakha hapo kaan, bantup pyllait, na kaan ya gitu kibadon hapo jongka, knang bangindup yo ya kakardan kun, da ka jingting kun. Kasabut bapilong shisha ki khun kapau da kapau Blei U Kpa yo mynsiem jung u khun jung u baperta aba kopa phim long shu umrau Henry u khun tihaba philong u khun philong u nong yo pateng da ka jingbu u Blei ka ktien jong u try katsam na ka gospel Lucas kalanong ka paningkong kadkhot sapon riu hadu san puson Dega Maria kalaong kado nud junga kayro badonburom ya utrai mynsiem junga kashat kamen hau Blei nong im junga nabau lakin mau yanga shakri barit jungu baroh ki pateng benriu ki bansawan kin sakhot yanga balakrykhu badonbor lale ki ki pakrau hanga kabukhu ka kyrteng jungu Ule isen pateng la pateng ya kito ki badonburom ya ula pen ya kaborba da kaksangti jung ula pen kulmar jumod ya ki basarong ha ki jingperkhat bari jungki ula pen yar khet ya ki bakrau bor ula kentiu ya ki baren ula pen kadang ya ki batangan da ki babha bad ula pha no thli ya ki baruspa ula bad yala ka kula raki khmat men jungi barula ya rab ya shakri jung u Israel ula ken mau ban pen yala ka jingsyie ha u Abraham bad haki khun ki siu jung u junom ka gospel ka kum u Lucas ka lanong ka paningkong ka khot live khundai hadu san puinyo slem hadien ka Maria kalakre lakrum bad kala late bak shari lom shakishnong hajudia kala late ying u Zechariah bad kala ai khublei ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kala yu sngo ya ka jingkhublei ka Maria ikhunlong ha ka khpo jungka ila kenji ka Elizabeth kala dab da mynsiem bukhuit bad kala perta da ka sur bajam philong ka balakrykhu na padengi kenthei baroh bad balakrykhu long ukhun baphin sakha hato nga dei ka bakat ka Kmie U try kan wan jungo yanga ngatang shuyo sngo ya ka jingkhublei jangphi ikhunlung hapo junga ila kenji da ka jingkmen suk maphi ka palangen baka ktien U try kan su urlong de shisha de ka Maria kalaong kado nud junga ka yaro badonburom ya U try ka mynsiem junga ka shat kamen hau Blei nong im junga nabau lakin mau yanga ka shakri barit jungu baroh ki pateng benriu ki bansawan kin sakhot yanga ka balakrykhu badonbor lale ki pakrau hanga ka bukhu ka kyrteng jungu ule isen pateng la pateng ya kito ki badonburom yu ula pen ya ka borba da kaksangti jungu ula pen klumar jumod ya ki basarong ha ka jingperkhat bari jungki ula pen yar khet ya ki pakrau bor bar ula kentiu ya ki baren ula pen kadang ya ki batangan da ki babha bar ula phano thli ya ki baruspa ula bad yala ka kula raki khpat men jungi bar ula ya rab ya shakri jung u Israel ula ken mau ban pen yala ka jingsyie hau Abraham bar haki khun ki siu jung u junom ka Maria kalasa live nai bad ka Elizabeth bad ka salit phai shalaying
Endala pura ka sngi ba ka Elizabeth kan yo okunlung. Kalakha ukun shinrang. Ka gospel jong utrai.